Kaseng New Trap Youth Council kalasya pengat kes haka bayadai baka jinglek kendang yak yeng jongi poiwer halum survey haka apply tre ujemmang arja arpusau kandai ke bajuat namar kani ke jinglek jong kaseng ke sarkar ka khen baka long bian bat kan penhap ruah pok ka an Meghalaya Maintenance of Public Order MMPO. Kini ka kes kari ka register Hasadar Police Station hadien baka sarkar ka kam baka HYC ka penprah do prapotali ki long yeng da ka basyem ya ka an hakikti lade ka baka te ka seng pat ka ken baki de yeng ki basnabi an da ki poiwer ki ba wan na ki we ki jela bat ki ba syong buhai snong hakatei ka jaka menta da ki snam kat kum ka tolong khubor na ki pulet ke HYC kala syap pengat kes haki ba bon teli ki kendon IPC bat ki bangat ki de na do president uba Roy Cooper Sendram u vice president uba Don Bok Harlingdo secretary uba Isaac Basayomot bat bon ki we ki bom tip kerteng bat ki kendon ki kenthop ya ka South Spa San Puar South Spa Arpnyo South Spa Andropuway Sun Spa Rio Shispa South Pulai Shispa South Pusau Shispa South Pusan bat sanyut li ki we pat ki kendon IPC bat hapo ka an MMPO kumban supentep ke HYC hapo ka jingelam uba Roy Cooper Sendram kumu president hakatai ka stamp kala letman kendang yakite jing tay yeng hadin bagi syam bagi sarkar kam syam lalei hadin shipnai duna bakala don ka jingekran batru ka jing syam bagi niki brio ki pasa hakatai ka jaka ki dei ki basuwan buhai snong bian ya ka jing register persya ke HYC da katanat pulet jong ka East Khasi Hills district bar ki noilam jong ka la pentep up deputy commissioner ka East Khasi Hills USC Sadu hinnin ka sngi ka bawlaong ba ya ka ni la le da katanat pulet hadien ka jing syam ba HYC kala syam ya ka an hakikti la die war hadien bakala dap bandon ka jing le jurep ya ka te ka jaka bar ki bor sarkar ka defense state office bar ka HYC dangshen Nolor kata uloong ke bor penyat district kam la lei namar ke jaka kam dei jong ke district Henry jong ke defense state office but dei anda ladap penbiang ya ke kaipot jong ke jingwan jurep ba an sala ban ra syaka yeng bisar ke ban long ha ka arpu pratre ujemmang arja arpu saw bat ban pan bor na ke yeng bisar ban lep pat dakumno bat ke tei ke jaka Hakawai kaliang ke HYC ling bau vice president uba Don Bok Harlingdo uloong bakum ke seng kim so per su ke jingsha pengat kendon Nasuka ban ongum deh ban long noi lam sum halang ngala jukran ngim su kedit ngim su per yang jimpan hap section pan hap cases ngahi ngakrang syai ba silang ngakjan supai ba silang ngala pan kre apa patok kabde ke sini ban kong nga kila buat ki cases kli iri ki totally ngalong welcome untuk mentamane ban pengat susu ki case nga here tangawe wat no pengat case drug singa wat no pengat yang ka case keba ngale kanu wa thombore kende kena here ngadon kaji kono dok mentamne ban pedikna ba cak benrew jengi kan chong suk chong snai ngan yele nam ta cak benrew ngamper pada kem yang menta tapi kem la sana sisngiro ngan lej hayeng hakatika yeng mai kha ko maju manor mono ngaladep ngaladep mat kaji sadak simat ngaladep tip hangno don kanu sngi aido hakastiyau ngaladep tip kita balong noi lam sumhalang don kam ban mat ye kita jing tenju bat nganom super hero kong usenrang ubal kha kun senang kami ban yele ban pendikina bakajai ban rew kajongi kanom sya yuron kanom sya thombor kita gide ki illegal settler ki ohengi no pen khanan temo maki bre gide ki ha ki pen khan yo ngi be an la de hang ni bo ong we rong ba pp be an kita gi be at ya Haji kisah ngila dakran ka responsibility hadin bang la joint inspection kala day government here ba government kamle yai hang ni kan mi ka ketin ka bansi ka thom sang la rajin bu government ka shim initiative ini kam jin nado let's say within a day or two hadin jitu ka joint inspection kala day ban evict ni ke tika jingkeli ka ba he mendangalong balai ba ya ukhasi khara tang sibet por la ban kem ka jingjang te po elephant fall hang to mo la lek ban ra ta ka GCB kinong yew nong hat ki ba syong de madan mongcha kendang ka municipal la kem ye kiro ki ba bu te kiai baret dani jinde baret te ye ki bre ba de ki bal nila de tip shai de kala kran shai wat nak liang jongka cantonment ru bagi di illegal settler tip lagi di sini ina wan phai biang bar ki drugs dealer namar ko mo pitep bi kalum sorbe amdei tang bak shok ki illegal settler here ki shong kiro ki break balik kai musni olai ko jai ko ki badi drugs to ki balik ki kam nuti ru kita
ting naliang jong ngi bab don shalan dan namar phidi ban suthu ngang la Ukraine ten nakapor support na Ukraine baka salary jong we government saban sibanai bat ka jingyo na drugs dealer tang daki kenta phia din la kawar ar sien lai sien itu ka salary te nga imat yo don ka jing du nong jong no kalau penlong yingi ban pendu mun sim kene ka jing kun drugs jong ka jing kun thama persa drugs jong HVC ki balada ka HVC ka kun persa drugs tiang imat yo ba kitu ki dealers lan ki supplier kim man ai shu ya kita ka black money sia ka pocket ka jong ki Mungkin mo, dia kalau file ni stock case itu kalau ada nggak sama ni mana kerana ni. ngam tip ngilong balak saya ngiong we are most welcome nam tak tiki breu ki bo ong bangila lebe ai namar ko mo ong hi baneda ka jai ban reu nane ban khun da grib jam reu dal jing tim jing sme kam sim ma shinrang kam ju tieng kam ju khau en kata ka ka bang ka ban kren ka sai sek por thai bar ngangi scam balada phi wan pen thot ngi long kum nga ong ka HVC ka long kum ungap putre la ka jong ka jing tre mala ka Singapore bat hap ngi pen kelai gitu ka rongap hapo ka ungap upen uwan rai ka ungap ka long ka dawai ya ka cai ban reu tian re la phi ben thot ungap pe yo kun tha tang ta Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya